Hakabakum ka ni kapor, kababaro situlup ka perthei, ngipen kre, ya kaban rakhi, ya kajing syayap ka jong Yesu Christ, bat kum juru, ya kajing bipat jong hadin laisngi, hakaba ki riunget satlak jong ka perthei, ki pen kre ya la kamensim ya kala kadonut, ban rakhi, ya kan ke Good Friday bat kumju ya kan ke Easter Sunday na kaliang jonga kum uwei na kikun Kristan ngar masim kan ke lat ke kabu ban ai kublei kerpang ya baro kirungi Kristan hapo ke jelam iklea bat kumju ru hasatlak jong kan ke perthei ka bakum kan ke por ke jing ka bakari ke jaj benriu bat kari India baro koi ia kendu rengkat ru bat kajing ya kun persya jongi yau neu kenyang jingpang ubang yong COVID-19 ngasngau ban ong ba da kajing ken mau jongi ya ka Good Friday bat kumju ru ya ka Easter Sunday kan long kajing ai mensim ya ki pait rengai Kristan baro iwei piwei ka ba kentup yanga ya ka ying ka sem jonga baro hakabakum kan ka klimat ka krisis ka ba mangingi im hasla jong ne kendo na kermen sken ba ka jing syayap ka jong Yesu Christ na ka menta jonga na ka menta jongi iwei piwei kan long ka ba seiso na ka menta ka jing im ka jongi iwei piwei hakan ka juk bat ka por ka ba ka ba tangan hadu kata-kata da ka jing kan mau ka jongi ya ka jing syayap ka jong Yesu Christ ban pen im ya ka perthei kan long haga juga puaru ba un pen im ya kan ka perthei jungi ka badon ka krisis hadu kan ne kan ni ba kan long sisa ka perthei ka ba khoj ka ba suba ka bamdon kan kan ru ki jing shong sir haka jing im ga jungi ka baman gaski bat kumta ngasim ya kan ka lat kan ka kabu sai sisen ban ai khoblei ban ngadu duai ba ka Good Friday kan ka ban sawan kan long ka Good Friday jong ka jingkermen ya ki pai Kristan baro aka perthei bat ka jingkermen ru ya ka perthei baro koi